Mynta ka sngi ngan pyni kane ka jacket. Kane ka la kad na nangne. Ka dei design kane. Ka dei design kumtu. Te ka la khoh snieh kumtu. Te ka la khoh kumtu. Te kane ka pla, kane pla shadem la khoh. Te kane ka pla, pla krung ruh peit shitu. Kane pla krung ka. Ka la ala mo. Kane pla krung ka la khoh ruh te. Ynda ka la dep, ngan sa pyni ïa phi. Ynda la dep modify nga ïa kane, ngan sa pyni ïa phi. Kane te ka dei beit kaba ïong. Te ngan sa add hi ka design. Sto. Ngan sa add hi ïa ka design, ngan sa pyni ïa phi. Peit, une u ribs. Na krung ruh ka dei tu, peit. Ngan sa pyni pat ynda la dep. Khublei shibun ïa phi baroh kiba ju kyrshan ha ïa ki video jong nga. Te ngan sa hikai hadien ynda nga la kham biang bha naduh shadong. Ngan sa hikai ïa ki briew. Sto. Te tang kine ki ktien, khublei shibun ïa phi baroh ki nongkyrshan jong nga ba dang ba trok. Te ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad nga bad phi ha ka jingïaleh, ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Te tang kine ki ktien, khublei shibun ïa phi baroh.